Kaseng khasi sengkemi hakani ka kenti bamenta kala penbenapat ba bahkan sa penlong da kajingya kop ruai batshat khasi tenrai rengkat ka phawar ka risa ka banlong haka khat khandai tarik bat arphau tarik jung nai wing mentaus nam ya khate ka festival in penlong hamadan waking joy kumshi benta ban pen I ka jing riu spa ka be riti jong ka jat ben riu ladon ka jing kerman ka bakraw na ka benta ka ni ka festival bat lai kerteng ya ka nathamei hakajuk kapor en penlong ru ya kajingya pen I riam khasi tenrai hakate kasni kaseng khasi sengkemi ka khot ka weria baro ki pat ba jo ka bri u hnyau trap pakin wan banya shembenta shidrhem pat banya kershan lang ya laki jong kila pen shairu ba habaya de ba ka bairung kaseng kanum don ka jing shimpisa kani ka long ban ai lat ki pat ba kat ki bawan ban sakhi ya ka jing don jing em jong ka jai ban riu baro ka wei harangkat kani ka jing le kemen kan don ru ka jing batai lingkot ya ka film ka thamei ka tenrei ka telong ka baningkong pteng subhai fi bro kinong to bor ka jela ba fi ya polite por don lang ha kani ka press conference ka kerteng juga ka dai hamar singh khatma along cultural secretary jo ka sang khasi kami mo kharchlo ba don lang ba nga ka no khasi ida khat jo ka cultural committee Di kajingwan hakani no pais ni ha kaslam trikam jo fi kalong ban bapin nyarap ban pin benalam ha ka bidai ba ka festival ba ka sang khasi kmi ka sependlong ha ka khat khandai ba arko trik mentau benai nai wim arjar arko ar kani ka festival nya jer kerteng nathamei but ka motto kalong a celebration of the essence of the land hakini ki arsngi ngin penlong ki jingsha but sur jeruai tenrai kan long ru ka jingi ko pini riam tenrai nai khat saw senia bat kaluki mai kan don ru ka jing pini ka jing batai benia ka presentation na ka Kongthong village ya ka jingrua yau bay bat ka benta ka bakong san kalong ka film ka balingkot ka ba ngila jer kerteng ka thamei ka tenre ka telong ka bandan ka ba ngin peni rengkat ki sound and lights belashna kerpang ti hakini ki asngi ka program ka sedang por janmit bat ngila alum ki kindan ki kinhon mangia yawer na keleng kari khasi jaintia nadu nong talang na juai sobar kinwan na milim ru kidan kumba khatsau teli kinhon ti ngila phia program kan mlong kumju habaro arsi ya kani ka program kalong open to all free entry kamdan ka krong sarung kajing krong sarung ka entry fee but ni kerman ba lengba kani ka press conference ki kini poi ki pun ki pa nong song song ban wan sakhi dala ki khmat ke jingru spa ba jong ka lariti jong unio tra newsco sponsorship kadai na ka tourism department di ha ka jingru shan kadai hi tangka asaka Lembaga Tourism Department. Lagi kita aku pelong ya kaseng kasih bahkan cibu komiti senjam pelong dek komiti kinja festival berkedi gelar di berjana ke budget menteri kebahagi kata pau teli kisnem juga liti ya juga kami arkot begini soba injudan komiti program lain no kang hagi snigi por beldak kita sisir lanu jadi try ke pelong ke bektik kaseng kasih kami cultural committee berkedi senjam dan pelong gini tang saat kumbang la ang menia kelong ka larti jungi kelong baru spa buat ngidai ban penithu penisha pertai di kum ka sang khasi nismo bangi haban shimya kani ka senjam bangi hakaba ki bon ki benta ki ba khamlong kerpang ru kum ka sound and light show di kani ngai kala kring Eki babun ki pat ban wan sahi. Aki let's say girkom compare. How benai nai wing ki don ki bon ki festivals tambang atlai
kani kan long kan dai ke festival ko peni ka belong thik ya kan nong rem katan rai jobri neutral ti mi isu hanga culture ka committee ro isu so tena balada ki brio ki bawan jengok kai na baru ada ki kwa ban ngam saka reti dustur ban sakhi ki jing sharp ki mjuyo ban yoi ti kani ka festival kan ai kan lo ka rinsan ya baru ban wan sakhilam Kan tu teling jing sya. jing sharp ki dan neutri neutri ti ki dan ki ken hon ban power ro kin crunch pang ka may mariang reti dustur but ka film ngakwa ban batay kalong ka film ka pin wonder janai halor ka jingwan long brio man brio new trap new skum new wasa asla pertai lingba usok pet beneng ti kembang la ai kerteng ka themai ka tinri ka telong akti pareng la banong the origin, the essence, the source. Tingi shimba kani kadai ka themai jingwan long brio man brio new trap new skum. Kadai ka themai long brio hak man blaisat chung ka brio new trap. Ba kadai ru ka themai chung ka clarity. Nakaba kadai ka nongrem nakaba lasan kani ka reti restor chung ka brio new trap. Ti kumbasan kasi ngis so sarong bahkan dia kan long kapal pelaj jemut tik ya ke bela nak silam bidai bak kusok tak benang Menjaga film lempung weekend. waking buat agak kendai buat